Te phi paralok baroh, ka jingïakop kwai daka kaban long ha Salpara, Krishnai, Goalpara, Assam. Ka tarik kan dei ka 21 tarik November 2023. Kaba ïarung kan dei na 250 wei khwai. Uba nyngkong un ïoh 4 lak, uba ar un ïoh 2 lak, uba lai un ïoh 1 lak, uba saw 50,000, uba san 50,000. Consolation prize kan don bun hangne, kan don haduh 50 tylli consolation prize kiban ïoh 10,000 marwei. Ka lucky draw ruh kan don ha katei ka sngi, ka dor jong ka tiket 50 tyngka shi tiket. Ka first prize kan dei 10,000, ba ar 7,000, ba lai 5,000. Kwah ban kham tip kham bniah shuh shuh na ka bynta jong kane ka program ai khwai kaban sa long ha Goalpara, Assam, te phi lah ban contact ha ki number harum, naba phin tip shuh shuh ïa kane ka program ai khwai. Tang kine, khublei shibun.